Ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. KHYC kelapin he de ke belun rong yong ha ka step kha khnai trek klaling kot arja ar phusau ha ke jing khi kindet hajan ke Shillong Civil Hospital kum ke jing persha e ke jing le menti ka sarkar pedeng e ke jing dawaban pentrekam e ke inline permit ha ke ne ke jila Meghalaya President ke seng uba roy ku par syndrome ha ke jing kram be ila pathai ku bor ulo ong bakni ke jing khi ke lomon pha yau kurwa sha ka sarkar pedeng khamtam shaw Amit Shah ublawan banye shimbenta ha ke jing lang ba jog North Eastern Council hanong ba Shillong Kajingwan ka jongi mentakas ni kalong ban pentau leng ba kani ka jing ki ka jongi ba kani ka sur jing ki jongi kan boy how home minister jong sarkar India bat bu un kren ai man ngim tip ka jing kren apa deng chief minister jongi la ni minister ka jongi bat home minister jong sarkar India hakini ki sansnem ki belalen tingi kwa ba ba udon hang ni Shillong udah ban semua ya kasur ka jongi ka jing krang ka jongi kum ka jai berfi ba kum juru udah ban kren namar hakini ki snem ki beladep lada one meeting hang ni Shillong Amit Shah kum home minister ngim juyo i bun kren sikan tien ru abai de kini kimat ki bakta ya kari ba ka jai ka jongi te ka jingwan ka jongi mentah kasih kalong ban pentau paling kong kari ka jing persya ya ka jing ngap menti bat ka jing kuman jo ka sarkar hapo ka jing alam jo ka BJP ka ba ar ban penram mi ki no alam jo ka sarkar ka jongi ti bom shim kia ya kini kimat ki jura jo ka jai penriu bat kum juru ban pha lade ban bu ki jing kli ki basai saka sarkar India hapo ka jing alam jo ka BJP la ka sarkar India ka kloi ni am ban ai ya ka LP ban itu ya tim kasi hapo ka khnit ka bapra jong ka riti sanchar jo ka India kata jing sisa ka jing thmu ka jongi kan long ban let saka jaka ba pelong ya ka jing alam jo ka NDC lane chapo Raj Bhawan rei ngiyo jing tep ka DC menen hakini kisi beladap kalapan kalau pencari section 144 abah po arspak meter ngila suban let ngila siapan sange ang ni Ahmad bat ngila da kajing penya ngila haban syong apo surok di nrei nakaliang jok dipulet kim sha ing syong surok yang ban kit syong Malki ground dan nakaliang jok ngim sha ban let sate syong Malki ground mar kam timut mengini ki ate apo Malki ground hadir kajing persang ban kit yang ia apo ka bos patap yang man ra sakano ka jaka ngim tep ngila ya pele bat hadir kajing keren pat bagi magistrate bat kulit kilasha ingin mentabang yang banyak ki